Nga hun, nga hun bad me. Ha kata ka por, katba u nang duwai bad U Blei, u ong, nga rwai ïa kane ka jingrwai, u ong, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Katba u nang rwai ïa kane ka jingrwai, u ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Don uta uwei u kyrteng u Ban. Une u dei u briew uba snar bad uba runar, uba dkhat bha. Katno ka kmie ka kwah ïa u ban kylla ba mut, u ïaleh pyrshah bun sien, bun wat ïa ka kmie bad wat ïa ki nonghikai. Um ju patiew, um ju sheptieng, um ju rieh, um ju raiñ ïano ïano ruh. Ka jinglong runar ka jong u, u leit sha skul tang ban ïoh ban pyni ïa kata ka jinglong runar ka jong u. Ngan pyni khyndiat ïa kane ka jinglong runar jong une u Ban, ki ong ïa u. Ha kata kawei ka sngi ban pynlyngkot, kane ka nonghikai ka dei ka nonghikai kaba la shem ïa U Trai, kaba la ïeit ïa U Trai. Wat ka hikai skul ka jong, U Blei u ïeit ïa phi baroh. Shuwa ba kan sdang ïa ka klas ka jong, Blei u long uba bha. Bad ki khynnah, hooid u long uba bha. Ka ju hikai kumta kane ka nonghikai. Bad hadien ba la wai ka klas jong ka, ka ju ong ba, U Blei u ïeit ïa phi. Um mon ban pynjot noh bad une u Ban. Ha ka por kaba ong U Blei u long uba bha leh, ha ka por kaba ong U Blei u ïeit ïa phi ruh, ha kawei ka sngi kane ka nonghikai ka ïohi, ong, Ban, balei phim ju ong? Ym lei lei, ym lei lei, nga sa ong, ym lei lei. Kata ka jinglong satar ka jong u. Bad ka khlem kut ban ong kumta, man ka sngi, man ka por katba don klas jong ka, kane ka nonghikai, haduh ka pynlong ïa une u Ban, haduh ba u bishni bad u shrai ïa kane ka nonghikai. U ong ïa ki para klas, uno uno namar u long satar ban ïa kiwei ki khynnah klas, uno uno uban saham, uban ïathuh ïa kane, ïa uta ngan kheiñ bad kti bad kjat, ong une u Ban. Ha kawei ka sngi, namar ka jinglong jong kane ka nonghikai, shuwa ba kan wan ka leh, mar ba ka wan, kam shong, mar ba ka wan ka leh kumno, ka buh ïa ka register jong ka ha ka bench. Nangta ka ong, U Blei u long uba bha ïa phi baroh. Baroh ki khynnah, baroh ki, u long uba bha. Bad hadien kata ka khlem peit ïa ka shuki. Namar ka tip hangne ka don ïa ka shuki, ka shu shong beit smet. Ha kata kawei ka sngi, ha kata kawei ka por, une u Ban u sah da ki prek kiba 2 inshi. U sah kane ka lyntang kaba stang bha. U sah pynmih ba shriang baroh ki prek. Bad u buh ha kata ka shuki jong kata ka nonghikai. Kane ka nonghikai namar balei kaba dap da kata ka burom Blei. Ka mih nangta i ktok, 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 ka ïeng kumba long ka buh ka register tpok hangta ka miej, ka rah ki kti. U Blei u long uba bha. Kita ki khynnah sngap jar. Ym don uwei ruh uba ong. Ka lyngngoh ka peit. Ka peit. Ka ong balei? Balei? Balei phim khlem respond ïa kaei kaba nga ong? Kam ju jia kumne shi lynter. Balei ka la long kumne? Ka dei ki khynnah ki peit ïa uta u Ban. U Ban ong, uno uno ban ong, Miss, wat shong. Ïa uta ngan kheiñ bad kti bad kjat. Ym don mano mano ba saham. Ka ong, sit down, sit down, sit down. Baroh ki la shong kita ki khynnah. Kane ka Miss a babruk. Kita ki prek thar ïa kane ka jingshong jong ka baroh. Ka plie ka snam ka mih nangta. Ka ïeh tang kane ka ktien ba ong, Blei u ïeit ïa phi. Ka mih baroh shi taïew. Ka ban shong ha ïing ban sumar ïa kata. Dap shi taïew ka leit biang. ha skul. Ka khlem kylli jingkylli, mano ba leh ïa kane? Namar ba ka tip dei uta u ban. Mar ba rung ha kane ka sngi ba la wan kane ka nonghikai, baroh ki ïeit bha ki khynnah ïa kane ka nonghikai namar ka don ka dur ka jong U Khrist ha ka. Ka ju ai jingkyrmen, ka ju ai jingtngen ïa ki khynnah skul, wat kita kiba tlot, kiba tlot bha, wat sngewthuh ruh ha khmat jong ka ki sngewthuh bad ki ïoh mynsiem namar ka encourage, ka pynshlur ïa ki khynnah. Baroh ki ïoh jingïeit, baroh ki ïeit ïa ka. Ha kata ka sngi ba ka wan join skul hadien shi taïew, ki ïa kmen kata ka skul. Kita ki khynnah, bad ynda ka rung biang hangta klas, uta u ban ruh u don. Ka ong biang ïa u ktien, U Blei u long uba bha. Kita ki khynnah, U Blei u long uba bha, uta u ban sbum beit. Ong pleng. Katto nga leh kam kylla kane ka briew. Ïeit shi ïeit, bha shi bha uta u Blei jong ka. Ap. Mar ba wai shiteng. Na wai shiteng, une u ban. Ong mynta ka sngi ngan leit ïing noh. Te leh kumno, mar kane ka nonghikai ka don kawei ka van, ka kali kaba ju rah skul man ka por. La dep wai shiteng, kiwei ki la rung skul. Ma u rung ha ben, rung ha kane ka khrum. Da ka tari dung lut kine ki tayar jong kane ka kali, tar pynjot. Shibit kane ka nonghikai mut ban wan, wow, ka kali la tuk khyndew baroh. Ka ong da ka ktien, Blei ïeit ïa phi. Haleluya. Ka khlem complain. Kumta shi kumta ka jinglong satar ka jong une u briew. Khatduh ha kawei ka sngi ka khot ha classroom. Ka ong ban wan. U leit. Ban leit ïa uta u shong beit. Ka ong beit, U Blei u ïeit ïa phi ban. Katno ka jingïeit jong phi? Phi kwah ne em ban mad ïa ka jingïeit jong U Blei? Ngam kwah. Ngam tip ruh kumno uta U Blei. Bad kata ka jingbitar ka jong u pyrshah kata ka nonghikai. U mih bak na kata ka office bad u phet noh. Bad naduh kata ka sngi, kata ka dei ka sngi kaba khatduh ïa u ban wan skul. Phet noh, u leit noh bad u kylla long uwei u riewsniew, uwei u riewdakait. Ka shnong ka thaw la ai kyrteng ïa u Miw Ïong. Miw Ïong. U Miw, barabor phin ïa kham ïohi kane ka jinglong jingshisha. U Miw ba ïong u kham tuh bha, ne em? Eh? Mano ba la experience kane? U Miw ba ïong u kham tuh, kham shlak bha. Bad ka shnong ka thaw ka don kata kawei ba kham kynjang ïing. Ka ju ong bad, ko khun shnong khun thaw, to da khang bha ïa ka ïing ka sem, namar u Miw Ïong un sa wan kane ka sngi. Um leit trei, leit ktah shuh, u shu leit kat ïing beit une u ban. Bad jia thik u leit kat ha kawei ka ïing bad la ïoh kem ïa u. La ïoh kem ïa u, la set sha patok, patok ym don shuh ba ban jamin ïa u, la rah noh sha jail, la thep ïa u hangta. Um pyllait shuh. Kata ka jinglong satar ka jong une u ban. U ong, nga da kwah. Bad ïa ki police ruh kwah beit ban ïakura, u leit kynroi thaw daw beit ban ïoh ban ïashoh. Ki set ïa u ha kata kawei ka jaka, u shoh ïa kita ki para koidi langta. Shoh bom ïa ki, u long beit kum u boss. Um ju surrender. Tit ki police ruh um ju leh. Nga la ïohi. Don kine ki briew u sotor. Kim leh. Don uwei u briew nga kynmaw. Ha ka por ngim pat da kylla ba mut. Ïa peit ïa te Passion of Christ, kata ka film Jisu ba sah narphna ne. Sah tam u ji. Ong u trim Jisu jong ngi mo. Ush, peit. Te ngi te la ïam, um ïam mo. Tam. Ush. Trim Jisu jong ngi. Trim na dei U Blei. Haleluya. Amen. Une u ban ra. Tit ki police hangta. Um ju surrender. Bad ki rah ïa u ha kata ka kamra kaba dum tliw tliw tang marwei. Kata ka kamra kaba tang marwei kaba u don hangta. Ka kham heh ïa ka kamra sum, tang kumba 4 phut 4 dong ki thep ïa u hangta. Ka jingjrong bad ki kylan umphniang ïa kane ka hait baroh. Namar u dei u miaw. U dei uba la treng. U rynsit. U lah beit ban rung hangno hangno ruh. Ki kyllan da kum pdiang. U la mut kiew hangtei u hap beit sbup. U mut kiew u hap beit sbup. Kata ruh ong satar. Wan on ja kito ki. Kito kiba wan on ja hangto. Ai ka ja. Marbai. Plie mem plie. Bat ïa u khñiuh khlieh. Plie mem plie. Lada mem plie ngan pynkheiñ hangne hi. Baroh kim nud ban leit ai ja ïa une u satar. Khatduh ki shu leit ai da u dieng. Namar balei im nud leit hajan. Hut phi weit beit da ka jingspit kum ka miaw. Kum u shrieh. Man shim ïa ka kti, man shim ïa u ñiuh khlieh ban patrang. Kata ka jingsatar. Khatduh ka jinglong ka jong u briew. Katba u don ha kata ka jaka. Pynpaw beit ïa ka jingsatar. Bam ja khlem map. U don tang uta uwei u val ba hajrong, hajrong bha. U don hangta, u ong ba ngan ym kwah ba kiwei kin shoh ba kin pynïap ïa nga. Kata ka dei ka jinglong satar ka jong une. Ha kata ka por, ha kata ka por ba ka ja ba ka kmie jong u ka khlad noh. Ki wan ong kita kiba ha ïing ong sngewbha shu shah ïa u. Tang ba un shu wan peit khatduh shuwa ban sa tep noh ïa ka kmie ka jong u. To shah ïa u. U ong ngam leit. Um leit. Pyneh da ka jingsatar. Tep shuh to. Bad ki pyndep. Kaei kaba jia? Kata ka dei ka miet kaba U Blei u kwah ban pynim ïa u. Haleluia. Blei jong ngi u dei U Blei ba pynim. Bad u kwah ba ki briew kin mad ïa U Trai da lade. Namar ban shu ïathuh ïa kiwei da kiwei kim da tip haduh katno U Blei uba khraw. Kata ka dei ka miet. Ha ka sngi ba la tep ïa ka kmie, ka wan ka jingsuh, ka jingdar ka mynsiem, ka jinglynga ka jingpisa. U pyrshang ban mareh nangne ba tang 4-5 phut kata ka jaka. U mareh nangta, dum nangta, u ong ngan pynïap ïa lade hangta. Ka khlem ïap mar kam da phus than. Amen. 4 phut te nangne hangne. U dum lada la tyngkhuh hangto hi. U leh kumno ruh la tyngkhuh hangto, balei? Lada u kwah ban rynsit hangtei. Namar balei? La kyllan da ka umphniang, u hap sbok. U ong nga thiah ha kata ka miet. Naduh kata ka miet ba la tep ïa i mei, ngam ïohthiah. Ka lynga ka pisa. U ong beit ki sawa kane ka sur jong kane ka nonghikai. Blei u long uba bha. Lada ong mut thiah, Blei u long uba bha. Bad U Blei u ïeit ïa phi. Sawa beit kine ki ktien jong kane ka nonghikai ïa une u ban. U la kut lad hangta, don kata ka sabon ba buh hangta. U ong ba ngan bam da kata ka sabon ba ngan ïap da lade hangne. U bam. Bam da ka sabon. O, ka lait pynkhana bha. Khlem ïap. U nang tlot. U nang tlot. Kata ka jingsatar jong u. U la kwah ban pynïap ïa lade. U ong ngan leh kumno ba ngan pynïap ïa lade. U la pyrshang ban lynthaw. U khlem ïap. Ka shu mong, ka shu jrem. La suh la dhar ka met ka jong u. U ïohi utai uba lait hangtai. Ngan leh, ngan pynkut ïa ka jingim hangtai. U sdang ban rynsit, ban ïoh ïa uta u pyllait, ba ngan da ïoh uta u pyllait, ngan dait da ka jyntur bad ngan da ka karen ïa nga ba ngan da ïap dukut mynsiem hangto. Hynrei u khlem lah ban leh kumta. Kut, lynga pisa ka mynsiem. Da ki bnai, ki bnai u leh ïa kane. Ha kawei ka sngi, ha kawei ka sngi, katba u nang shong pyrkhat, la kut lut kita ki plan kiba u kwah ban pynïap ïa lade, ka jingïap kam treh. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka jingshisha. Lada U Blei u don ei ei ban leh, teng teng phi dei ba kwah ban pynïap ïa lade, ka jingïap kam treh. Haleluia. Kam treh ïa u. U shong hangta, u pyrkhat ka leh kumno. U shong da kaba u rit mynsiem, da ka jingïam kdang. Ka dei ka sien kaba nyngkong kaba u ïam, u ong ngam pat ju ïam. U dang im uta u briew bad u kylla long u briew, u riewkhraw jong U Blei. Ka dei ka sien kaba nyngkong u ong ba nga ïam, nga jaw ummat. Katba nang ïam, u ïohsngew ba ïa kane ka sur, ïa kane ka nonghikai, ban U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. Sawa kane ka shkor. Kyndit u peit. Kyndit u peit. Khlem ïohi ïano ïano. U lyngngoh pisa ha kane ka miet. Ha kane ka miet. U ong, ym don shuh da kawei ka lad. Nga la pyrshang ban pynïap, ka jingïap ka khlem treh. Nga pyrshang bun, la kut ki lad, ym don shuh. Me ruh la tep, la babe mynta. Sa tang kawei kaba u don ban leh. Ha kata ka por u ïathuh u ong ba, nga shong haitai kyndong. Da kaba kut lad, tang kawei ka ktien nga kynmaw ba kane ka nonghikai kaba ïeit jong nga ka ju ong, ban U Blei u ïeit ïa phi, bad u mon bad pynjot noh. Markat ba u nang shong ha kata ka kyndong, u ong, Jisu, hato nang leh mo ban map ïa nga? Jisu! Hangta, namar kata ka jingtlot ka jong u, ai jar um treh shuh. U tlot nai hangta. U ïohthiah hangta. Bad ha kata ka por, katba u nang ïohthiah, u phohsniew. Haleluya. U ïohi kata ka jingbyndi la phyrnai tur da ka burom ka jong U Blei. Bad U Jisu u wan ban ñiad ïa kata ka jingmong jong u baroh khoit. Ha kata ka por u wan ban syrput ban syrpai ïa u. Bad u ïohthiah, bad kata ka jingsniew, kata ka kpoh ka jong u, ka jingsuot, ka jingpynhiar, baroh la sangeh hangta. Bad ha kata ka miet u ïohthiah jai. Bad u khie lashai, kata ka mynsiem jong u la tik, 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 tik. U kynmaw lut ïa ka ktien jong kane ka nonghikai. U kynmaw lut ïa ka ktien jong ka kmie jong u ba ju ïasyllok ïa u man ka por. U kynmaw lut ïa ka ktien ki rangbah ki rangsan kiba ju hikai, ki ju pyni ïa u na ka por. U kynmaw lut bad u tuid ki tuid ki ummat ki ong, Jisu, nga tip ba me dang ïeit ïa nga. Me kwah ban ai ïa nga ïa ka jingim kaba shisha. Une u dei u Khristan. Ha kata ka por u ïasuk bad U Blei, bad u ïathuh bad u ong kumne. Shisnem shiteng u sah ha kata ka jaka. U ong kito ki shisnem shiteng ngam ju ïohthiah. Ha kata ka miet kaba ong, Jisu, map ïa nga. U ong, nga sngew kumba nga thiah ha ka sofa. 5 phut, 5 inchi ka jingrben, kata ka jingsuk kynjai. Haleluya. Amen. Hadien kata u kynmaw ïa ka ktien jong kata ka nonghikai ka ong ba, ban U Blei u ïeit ïa phi. To mad shi. Katno U Blei u ïeit. Katno U Blei u long uba bha ïa phi. To mad, u ong, ngam treh. Bad nangta u ong, pleng. Kato ka nonghikai ka khlem kren lamler. Ka kren, u ong, nga mad ïa kata ka jingsuk ha ka mynsiem. Ïa kata ka jingsuk ha ka mynsiem. Bad nangta hadien ba u la kylla kaba mut, kita ki nongwan ai ja ïa u ki ïohi ïa ka dur ka dar ka la change, ka la kylla. Bad la tuid, um ju ïohi mano mano ïa ka jingjia, u mad ïohi ba ka khmat kaba shyrkhei, kaba runar. Ïohi ka khmat kaba lung, kaba shisha. Bad shuwa ban shim ïa kata ka ja u ong, to map ïa nga ïa kaei kaba nga la leh ïa phi. To map ïa nga. To map ïa nga. Kita ki briew ki lyngngoh, ki ong, balei me pan map? U ong, tang ka dei kawei ka ktien. Ngam treh bam ïa ka dei ka ja, ngan sa ïap bad ngan sa dkut mynsiem noh namar ka jingtlot ka met. Tang kawei nga kwah, nga kyrpad ïa phi. Sngewbha rah ktien ïa nga ban ong ha uto uba in charge ïa kane ka byndi ban ong ïa u, tang pyllait ïa nga tang shiphang ba ngan shu leit dem ha i lum jingtep jong i mei ban shu ong ïa i mei, to map ïa nga mei. Bad ngan leit wad ïa kane ka nonghikai ban shu ong ïa i nonghikai, ko nonghikai ba ïeit, to map ïa nga. Tang kata ngan sa ïap hun hangne, ha kane ka byndi. Sngewbha rah ïa kane ka ktien. Kine ki briew ki ong, kum ïa me, briew ba bymman, briew ba runar ba dakaid kum ïa me, ïap hangto hi. U phai ka kynroh. U ïam, u ong, A Blei, tang ba me me tip ïa kata. Tang ma me ma ïohi ïa kata. Um don lad da kawei pat. Um don lad da kawei pat ka lynti. Namar ba kine ki briew ki la sngew shrai ïa u. Namar ka jingleh satar, ka jingleh khlaiñ ka jong u. Ki leit noh ki ïeh kita ka ja, ïa ka ja ruh khlem bam. Wan ka sngi kaba lashai. Ba lashai ki wan ban on ja biang ïa u. U shong hangta u ïam ma kita ki kyndong. Ki ïohsngew ïa kata ka jingïam ka jong uta u ong, Jisu to map ïa ki pop jong nga. Jisu nga kwah ban mad shisha ïa ka jingbha jong me ha ka jingim jong nga. Tang kane kawei Jisu lada me map ïa nga, to ai lad ïa nga ba ngan shu leit peit ïa i lum jingtep jong i mei. La katno snem ngam ïohi ïa i mei. Bad ngan leit khublei da i nonghikai la i dang im ne i la ïap. Tang kata Jisu map ïa nga. Kine ki nongwan on ja ki ïohsngew ïa kata ka jingduwai jong u. Ki ong ban. U ïeng. U ong balei mem bam kata ka ja. U ong nga la ong ïa phi naduh mynnin. Tang kane kawei nga kyrpad ïa phi. Leit rah ktien ha uto uba in charge ïa kane ka byndi. Ngan ym bam ïa ka ja satia. Lada ngam pat ïohi ïa ka lum jingtep jong i mei ba la tep. Bad lada ngam ïoh khublei ïa kita ki nonghikai. Sngewbha nga kyrpad ïa phi tang ha kane ka shisngi phi lah ban ïaleit lang bad phi ruh. Ngan shu leit dem ha kane ka lum jingtep jong i mei. La katno tylli ki dieng ki la ïeng hangto. Kam pher tang ban ong ïa i mei, map mei. Une u briew bad kine ki briew, kine ki nongai ja kiba peit hangta, ka don ka favour, ka jingshem sngewbha kaba na U Blei. Ki leit ïathuh ki ong, uto u dakaid, uto u runar u phah ktien bad u ong ba phin wan da lade hi ban peit ban ïakynduh bad u, u kwah kren khyndiat ïa phi. Shuwa ba un sa khlad noh. Namar ka ja kaba ngi la ai naduh mynnin haduh mynta u khlem treh ban bam ïa ka ja. Bad ngi ïohi ba un sa khlad bad un sa ïap noh. Mar ba kumta, une uba in charge u leit. Ha kaba u leit u ong ban. Balei me khlem bam ka ja? Um lah shuh tang ban ïeng. Ka la khynñiuh kata ka met jong uta u bam. Ka la khynñiuh, um lah ïeng. Bad hangta u kyllon khram. Um don bor shuh. Ïohi kine ki sei ïa u, ki rah ïa u sha hospital. Ki leit ai drip, ki leit ban sumar ïa u hangta. Slem ba un sa wan mynsiem biang. Katba u nang don hangta, la thiah hospital, la pyndait da ki drip ïa ka met ka jong u. Hadien ba u la kyndit nangta, u la poi ha hospital, ïohi ki drip. U kynmaw haei kata ka jingsatar jong nga. Haei kata ka jingsarong jong nga. Baroh shi katta ngam donkam ei ei. Nga kwah ban pynïap pat mynta, nga ïohi nga pyndait da ki drip, la pyndait ïa ka met jong nga da kine kiei kiei baroh. Ong, A Blei, to map ïa nga. U khlem lehraiñ shuh ban duwai ha ka jaka paidbah, ha ïing byndi. U khlem lehraiñ shuh ban duwai ha hospital namar balei? Ba u la mad ïa U Trai. Ki briew ki la shu ïa peit lut ïa u. Bad u la nang ïoh bor, u la nang ïoh bor. Ki thep biang ïa u kruk ha kata ka jaka kaba u don. U ong kawei ka ktien, A Blei, lada me mon ba ngan ïohi ïa i mei, ïa kata ka jaka tep ïa i mei, bad ïa kata ka nonghikai kaba nga kwah ban leit khublei, ïa ban khublei ïa i, nga hun. Nga hun. Nga hun bad me. Ha kata ka por, katba u nang duwai bad U Blei, u ong, nga rwai ïa kane ka jingrwai, u ong, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Katba u nang rwai ïa kane ka jingrwai, u ïohsngew ïa ka jingpynsleh ka wan. Haleluia! U ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Bad ka wan ka bor. Haleluia. Ka wan ka bor. Katba u nang mane ïa U Blei. Ba ïeit jong U Blei. Ha kata ka por, Ki wan on ja ïa u ong. Sa shisien ngi kyrpad ïa phi. Ai lad ba ngan mih na kane ka jaka. Ai lad ïa nga ba ngan mih na kane ka jaka. Sngewbha rah ktien biang ha uto uba pynïaid ïa kane ka jaka. Bad ki leit ban ïathuh bad u wan. Ynda u wan u ong une uba in charge ïa uta, une u officer, ban, kaei ka jingkwah jong me? U ong, Kynrad, tang kawei nga kwah, ba ngan leit peit ïa ka lum jingtep jong i mei. Bad ngan leit wad ïa kane ka nonghikai kaba nga la pynmong, la pynmynsaw ïa ka. Ai lad ïa nga ba ngan leit peit. Ha kane ka por u ong da ka jingtuid ka ummat, da ka jingïam. Une u officer ha kane ka por ka khih ka mynsiem jong u. Bad u ïa ïam bangta. Bad ha kane ka sngi, ym tang ba ki pyllait ban leit peit ïa kata ka jaka tep jong i mei. Kynsan kynsan une u officer u leit, u phah da kine ki guard kiba ap mynta, pyllait ïa u ban. Ynda pyllait ki phah sheiñ ïa kata ka sopti ka jong u baroh. La sheiñ lut kita ki sopti, ki kup ka sem ka jong u baroh khoit. Bad nangta ki rah kata ka jaka. Bad kaei kaba jia, une u officer u ong, saiñ hangne ban. U ong, U Blei u ïeit ïa me. Bad ba u saiñ hangta u ong, la pyllait ïa me. La jamin ïa me. Haleluya. Haleluya. Kaei ka daw? Ha kato ka por kaba u rwai kane ka jingrwai, nga la hun ka mynsiem, U Blei u wan paw ha uto u officer ha kata ka miet. U ong, pyllait ïa u ban na kane ka byndi namar nga don ei ei na bynta jong u. Haleluya. U Blei u la leit kren ha utai. Ba ïeit jong U Blei. Teng teng ha ka por kaba ngi duwai, lada phi duwai, phi kyrpad ïa U Blei, i kaba ka slem ban jubab. I kaba U Blei um ïohsngew. Haba la kyrpad, A Blei ïarap ïa nga, u poi man ha hospital. Haba u duwai, i kaba u poi man kham jngai. Hynrei lada phi la don ha ka kut lad, lada ha ka por ka kut lad jong ka jingim, phi sdang ban mane ïa U Blei, kane ka por kaba U Blei un jubab. Haleluya. Une u ban, u ong, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Namar ba u la shem bad u la mad da lade ïa ka jingbha ka jong U Trai ha ka jingim ka jong u. Ha kata ka por U Blei na bneng u wan ban ktah kyrpang ïa uta uba in charge ïa kata ka ïing byndi bad la pyllait ïa u. Bad u mih nangta. Katba u dang mih nangta na kata ka ïing byndi, u ïathuh une u ban ba u dang im. U ïathuh, u ong, katba nga mih na kata ka jaka, katba nga ïaid, nga sngew ba kine ki khohsiew kin ïa tyngkhuh lang. Kata ka jingtlot man la ki snem ym ju ïaid shuh. U sahkut ha ita i kamra ba tang 5 phut sawdong. Um ju ïaid shuh, u tyngkhuh. U ong, kane ka ktien Jisu, tang ba ngan poi ha lum jingtep jong i mei. Jisu, tang ba ngan ïoh ban ïakynduh. Katba u nang ïaid, katba u nang ïaid, u angel U Trai u wan ban bat khak ïa ka kti ka jong u. Ban men ym ïap, hynrei men im, ban men phla ïa nga. Haleluya. Mar ba u wan nangta um don ba tip mano mano. Ka shnong ka thaw, ka tymmen jong u la long kum u ñiuh khlieh. Ki kti ki kjat ka jong u la tymmen saiñup hangta. Um don uwei, um don mano mano ba nang ithuh ïa u. U wan ban ïaid nangta, u kynmaw ïa kata ka jaka ba u ïeng mareh kai ba dang khynnah. Bad u ïohi katei ka ïing jong i mei jong i. U peit nangta, u la bria ki khmat namar balei? U briew ba ju don ha ka kamra kaba dum. U la tyrsaiñ ki khmat bad u peit nangta, u tud ki ummat, ki briew jong kata ka shnong ki ong, u tymmen aïu une, u briew jaiñ aïu ba kum une. Hynrei u ïaid, u da ïam artat. Mei! Mei! To map ïa nga! Ym don ba ithuh mano mano, ym don ba tip mano mano ïa u. Katba u ïaid nangta u poi ha ka phyllaw ka ïing ka jong u, kynmaw, u ong, nga kynmaw ïa ka por katba nga dang ïalehkai, i mei i ong, ban, wan bam ja noh khun. khun. Ale wan noh khun, khreh skul noh. U poi na ka phyllaw, um nud rung shuh ïing. U shu bat, u shu ïam hangta. U ong kata ka para khadduh jong u ka mih ha phyllaw. Ka ong, u briew aïu kum une u wan na ïing? U briew kum aïu kum une? U ïam, u ong, mei, to map ïa nga, to map ïa nga, to map ïa nga, hei phi don ngam tip. Bad hangta um don ba tip mano mano. Khadduh u ong ïa kane ka para, ko para ba ïeit dei ma nga, u ban nga dei u ban ba U Jisu u la map ïa ki pop jong nga, ba U Jisu u la wan ban ïashem ïa nga ha ka ïing byndi. Nga dei ma nga. Kane ka para khadduh ka ong, ban, me dei ma me? Ka ong, hooid dei ma nga. Ka dei ka por jong ka jingïaïam. Hadien ba ki la ïam, u ong, ko duh, haei ka jaka tep jong i mei? Nga kwah ban leit peit kata ka jaka tep jong i mei. U ong, ko ban, la ar snem mynta i mei i la pyut, i la sma u tung. Ym donkam ei ei shuh. Khun, para, nga kwah tang ba ngan leit peit kata ka jaka. Ha kata ka por ki ïalam ïa u ne u ban hana. U da poi, ki ïalam ïa u ha ka lum jingtep, la mih ki phlang. Ha kata ka lum jingtep, ong, ban, u la thoh hangto ïa kata ka kyrteng jong ka kmie u pule hangto. U ïam. U ïam bad u dem hangta ha kata, ha kjang jong kata ka jingtep, bad u ïam ïa kine ki ktien, ko mei, nga tip phi la poi ha bneng bad U Jisu. Leit suk mei, nga ruh ngan sa poi lang bad phi. Nga ruh ngan sa poi lang bad phi. Ngin sa ïakynduh lang bad phi mei. Nga ngeit ngin ym ïakhlad shuh. Nga ngeit ngin ym ïakhlad shuh. Nga ruh ngan sa poi. Nga ruh nga la mad ïa U Jisu bad nga la shem ïa ka jingbha ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong nga. Hadien ba u la ïam bad ki leit phai ïing, sngi kaba lashai u leit wad ïa kata ka nonghikai. Kata ka nonghikai ka la tymmen. Bad u leit ïakynduh ïa ka. Bad u ong, ko miss, nga dei u ban. Ka kyndit kata ka nonghikai. Ka ong, me dei u ban? Namar um khap ïa uta u bsniew, u khap, u phong ïa ki sopti kiba tyrjot tyrjaiñ ki jong u. Bad u ong, hooid nga dei. Ong, ko miss, kita ki baroh kaba nga la leh, dei ma nga. U ong, nga kynmaw ïa ki ktien kaba phi ong. Hato mad ba katno u long uba bha, katno ba U Blei u ïeit ïa phi. Bad ha kata ka por kane ka miss ka ong, nga tip ban, U Blei u don ban leh ïa phi. Bad ka duwai na ka jong u. Amen. Hadien ba u ong nga la ïoh jingduwai nangta, nga leit nangta, u ong, kata ka jingkmen ka bym lah shuh ban batai. Namar ba nga la mad, bad ba nga la shem, bad ba nga la tip shisha mynta ba U Jisu dei shisha U Blei. Haleluya. Bad une u briew u leit kylleng kylleng ban leit phla ïa kane kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim ka jong u. Ko ki khun jong U Blei, kane ka dei ka khubor ha kane ka sngi. Phi pat phi ong ba nga long uei? La phi la mad ne em da lade, ne shu ïa pynong kiwei ïa phi? Blei u kwah ba phin mad da lade. Blei u kwah ba phin mad da lade ba U Jisu u dei u Khun jong U Blei, uba la wan ban wad ïa phi, ban kwah ban pynim ïa ka jingim ka jong phi. Une u ban, haba mynshuwa ki ïa ong kiwei, to mad, u khlem treh bad um tip. Hynrei U Blei u kwah ban pyndon burom ïa ka jong ka kyrteng, u wan ban kren da lade. Ko ba ïeit jong U Blei, katno snem phi la don ha ka balang? Katno snem ngi la shakri Blei? La phi la mad ne em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Lada U Trai un khot ïa ka jingim jong phi, phi la thikna ne em kumba ong u ban, nga la hun ka mynsiem bad U Trai? Haleluya. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Lada em kine kine ki sngi ba ong Trai, nga donkam ban pynthikna ïa ka jingim. Ban pynthikna ïa ka jingim. Nga don tang ka jingbha suda, hynrei ngam pat mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga. Ngam pat mad ïa me Jisu. Namar ka Baibl ka ong Jisu, naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Nga uba long kata ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de, ong ka ktien ka jong U Blei. Khun jong U Blei, kine ki por ngin ïoh ban ïa duwai. Ki la mad ïa ka, tang ki la mad ïa ka, ki sngewthuh thikna ïa ka long shisha.